Ko hynmen ko para bad phi khynnah ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi U Trai U Blei u kylli ïa ngi iwei pa iwei, haei me don? Where are you? Kane ka long ka jingkylli ba jylliew. Kane ka long ka jingkylli kaba shoh jingmut. Kane ka long ka jingkylli kaba U Jisu u kylli ïa ngi na ki por sha ki por. Haei me don? Lada ngi lah ban jubab bha ïa kane ka jingkylli, ngin sa sngewthuh shaphang ka jinglong jong ngi, shaphang ka jingim kaba ma ngi im. Balei U Blei u kylli ïa kane ka jingkylli ha ngi? Namar U Blei u tip ngim pat don ha ka jaka ba ngi dei ban don. Mano ba kylli ïa ngi, where are you? Balei ngi donkam ban kylli, where are you? Namar ngim don ha ka jaka ba ngi dei ban don. Lehse ki kmie ki kpa jong phi kin kylli, shano, haei phi don? Lehse kiba halor kin kylli ïa phi, haei phi don? Balei ki kylli? Namar phim pat don ha ka jaka ba phi dei ban don, phi la jah. Haba ngi la pynjah ïa ka jingim jong ngi, haba ngi la kynriah jaka ha ka jaka kaba U Blei u la buh ïa ngi, U Blei un sa wan wad bad un ym shem shuh ïa ngi ha ka jinglong kaba u la ai ha ngi. Ngi baroh ngi don ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. Lada dei ki khynnah, lada dei ki samla, lada dei ki longkmie longkpa, ngi dei ban don kawei ka jinglong. Ngi dei ban don kawei ka identity, ngi ong identity. Ka jinglong jong briew jong ngi ka ïoh ïa ka dur ka dar haba ngi ïasyriem bad U Blei, bad ngi kohnguh ïa U Blei, haba ngi ïaid ryngkat bad u, bad ngi pynmih ïa ka jinglong U Blei napoh jong ngi. Lada ngim treh ban im ïa kata ka jinglong khun U Blei, lada ngim treh ban kohnguh ïa u, lada ngi shahshkor ne sngap ïano ïano, ngin sa duh noh ïa ka jinglong khun U Blei. Lada dei phi ki khynnah ruh, phi dei ban kylli, haei phi don? Nangta, balei nga kylli ïa kane ka jingkylli, where are you? Namar ba ka don kaei re kaei kaba la jia ha phi ban pynjah ïa ka jingim jong phi. Lada kylli ïa phi, haei phi don, ka wan biang ïa ka jingkylli, bad no phi don, bad no phi don? With whom are you now? Ngi lah ban tip, ngi lah ban ïohsngew ïa ki jingjia ba sngewsih kylleng kylleng. Ki briew ki wad ïa ki khynnah. Ha kine ki sngi nga la ïoh ïa ka jingkyrpad ban duwai, Father, sngewbha duwai lem, itai i hynmen, itai i para jong ngi la jam mynta shi bnai tam. Ki dang wad ïa itai i briew. Where are you? Ngim tip haei phi don. Ngi shait ïohsngew shaphang ki khynnah ba la jah na ïing. Ngi ïohsngew shaphang ki samla ba jah na ïing. Haba jah na ïing, kiba ïeit ba thoiñ baroh ki leh aïu? Ki dang wad sha ki khlaw, ki wad sha ki lum ki wah, ki leit wad sha ki sor, sha ki jaka baroh kaba don ka possibility, kaba don ka chance ba kita ki briew ki poi. Hynrei kim lap shuh. Balei? Namar ba lehse ki la kohnguh ïano ïano. Lehse ki lah ban long paralok. Don bun ki khynnah ki kohnguh ïa ki paralok. Don bun ki khynnah ki kham kam shahshkor ïa ki briew kiba kren laiphew rukom ha phi. Don ki khynnah bad ki samla bad wat ïa ki longkmie longkpa ruh kiba kam kohnguh ïa ka social media. Ïa kiei kiei baroh kaba ngi don ha ka TV, ha ka internet, ha ka YouTube, bad ngi bud. Haba ngi kohnguh ïano ïano, lait noh ïa ka sur jong U Blei, kaei ka jingmih jong kata ka jingkohnguh, ka jingtam sneng jong ngi, ngin sa jia lynti. Ngin sa jia lynti. Ngin sa duh noh ïa ka jinglong u khun U Blei. Ngin sa sdang ban sngew lehrain. Ngin sa sdang ba ngim long shuh ei ei. Kin sdang ban sngew ba ki long kiba lyngkhuid namar naduh kata ka por haba ki la sdang ban leh kano kano ka kam ba lehrain, khlem rain, kaei kaban sa jia ha ngi, ngi ruh ngim kwah shuh ban mih shabar, ngi buria lade. Haba ngi sdang ban jngai na U Jisu, haba ngi sdang ban kohnguh ïa u ksuid, haba ngi sdang ban kohnguh ïa kano kano ka sur ba itynnad, sngewtynnad, kaei kaban sa jia ha ngi, ngin sa sngew lehrain, ngin sa sdang ban sngew tieng. Namar ngi don bad no bad no. Don bun ki khynnah ha kane ka juk kaba mynta ki sdang ban ïaid bad ki briew bym dei ban ïaid. Ki sdang ban ïajan bad ki briew bym dei ban ïajan. Ki sdang ban ïajan bad ki kam bym dei ban leh. Ki sdang ban tam sneng ïa ki kmie ki kpa. Ki sdang ban tam sneng ïa ki bahalor. Ki sdang ban tam sneng ïa ka sur U Blei. Ki sdang ban tam sneng ïa ka balang. Ki sdang ban tam sneng ïa ka sur U Blei, sur ba kren ha ngi. Tang shipang, lada ngi peit ïa kane ka bynta jong ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Genesis, ngi sngewthuh U Blei u don barabor bad ki. U Blei u shait wan ïakynduh ïa ki man ka sngi. Hynrei tang shi khyllipmat, haba ki la ïoh lad, ki la leh kumno? Ki la leit sngap noh da uwei pat uba long uba shalak, uba long uba lehrain, uba long uba pynlehrain, uba long uba pyntieng, uba long uba pynlyngkhuid, uba long uba pynjot. Kane ka long ka jinglong jong bun ki khynnah. Kum nuksa. Katba dang don ki kmie ki kpa bad phi, phi long tipsngi. Katba dang don nonghikai ha ka klas jong phi, phi long tipsngi. Lada phi ïoh lad shi khyllipmat ha ïing jong phi ne ha skul jong phi, phin sa sdang ban shahshkor ïano? Ïa ka sur jong u bymman. Phi sdang ban sngap ïa ka jingsawa sawdong jong phi. Bad phi sdang ban leh ki kam khlem rain. Lada phi tip, o i mei i slem ban wan sha ïing, phin leit lang bad ki paralok. Don bun ki khynnah kiba leh kum kine ki kam. Dei ne ym dei? Haba phi tip i mei i pa im don ha ïing, phin pynlong tamasa palat ha ïing jong phi. Dei ne ym dei? Lehse phi khot ïa ki paralok, lehse phi leit sha ïing jong ki paralok, lehse phi leit sha khlaw, lehse phi leh ki khynnah shynrang, lada dei ki khynnah shynrang kin leit tied ïa ki kiad bad ka biri, ïa ka cigarette bad ki drug kane katai. Bad ynda phi la dep ki kam ba khlem rain, kaei kaban sa jia, phi kwah ban buria lade. Namar phi sngewthuh ba phi la leh pop, phi sngewthuh phi la leh ki kam awria, phi la sngewthuh mynta ym long shuh ban paw habar, ym long shuh ban pyni ïa lade habar. Te kumba leh ïa kine arngut ngi sdang ban buria lade. Bad U Blei un wan kylli kumno, haei me don? Namar U Blei u tip baroh na dong sha dong shaphang jong ngi. U Jisu u tip ïa baroh ki kam kiba ngi leh. U Blei u tip na dong sha dong shaphang jong ngi. Wat shuwa ba ngi mut ban leh kano kano ka kam sniew, U Blei u tip, ki kmie ki kpa jong ngi kim tip, ki nonghikai kim tip, kiba halor kim tip. Bad haba ngi sdang ban leh ki kam sniew, kaei ka jingleh jong ngi, ngi sdang ban jngai noh na U Jisu. Ngi sdang ban jngai noh na ki kmie ki kpa. Ngi sdang ban jngai noh ïa kiba halor. Ngi sdang ban jngai noh na ki nonghikai. Ngi sdang ban kren laipur rukom pyrshah ïa ki. Nalor ba ngi la leh pop, nalor ba ngi la leh ki kam khlem akor, mynta ban buhrieh ïa lade, ban ïada ïa lade, bunsien ngi leh kumno? Ngin ong, ki kmie ki kpa jong ngi ki long kiba sniew, kim shai ïa ngi ban leh bha, kim shai ïa ngi ban leit lang bad ki paralok, ki pyrking palat. Ngi kynnoh ruh ïa ki nonghikai, kita ki nonghikai ki pyrking palat. O ngam sngewtynnat shuh ban leit sha ka skul, nga ïakynduh khynnah kumne. Namar ba ki nonghikai ki long kiba bha, ki pyrking ïa ki khynnah, don ki khynnah ki kwah ban kynriah jaka, kynriah skul. Namar ngam sngewtynnat shuh ban leit sha kata ka skul, namar kim ailad ïa nga, kim ailad ïa nga ban leh mon. Don bun ki khynnah ki kwah ban pep skul, pep skul. Namar balei? Katba phi dang kohnguh ïa u ksuid, katba phi dang kohnguh ïa u bymman, lada don kiba khanglad ïa phi na kata ka jingim, phi rai kumno? Ki kmie ki kpa kim long babha, kim long babha. Ki nonghikai ki long kiba sniew, kiba halor ki long kiba sniew, nangta phi sdang ban buhrieh ïa lade. Kane ka dei ka jinglong jong kiba tam sneng. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Ïa kiba bha ha ka jinglong kin hiar noh arsut sha ki kam sniew. Kine kiba pule bha haduh ka por ba ki long ba lui, ki sdang ban long kiba dakaid, kin sdang ban hiar na ka jingpule jong ki. Balei? Naduh ka por ki sdang ban kohnguh noh ïa u ksuid. Ki sdang ban peit ïa ka film ba sniew, ki sdang ban ïaid bad ki paralok kiba sniew, ki sdang ban mlien ïa ka jingmlien ba sniew, naduh kata ka por kaei kaban sa jia, kin sa sdang ban hiar noh na ka jingpule. Mynta hat lada ki shong krekot ruh kim lah ban pynlong jingmut, namar ka la rung bymman ha ka kli jong ki. Kane ka long ka jingma kaba bunsien ngi ïohi hapdeng ki khynnah. Don bun ki khynnah kiba ngop ha ki kam awria, kam sniew, namar ba ki la kynriah jaka, ki la ïehnoh U Jisu. Lada phi ki khynnah kiba shong hangne, phi lah ban puson, ha ka por phi dang kham khynnah, phi long kham riewblei. Hynrei suki pa suki ynda phi la sdang ban heh ban san, phi la kham sngap ïa u ksuid, ka sur u ksuid ka long uba pdeng duh ha ka jingim jong phi, ban ïa ka sur jong U Blei uba kren ha phi. Nangta ka la jia aïu, phi la sdang ban mlien ïa ki jingmlien ba sniew kawei hadien kawei pat. Ynda phi la sdang ban mlien ïa ki jingmlien kawei hadien kawei pat, kaei kaba la jia ha phi, phi la sdang ban long jaituh, phi la sdang ban long domriang, phi la sdang ban kren kylla, phi la sdang ban phai ktien sha ki kmie ki kpa, phi la sdang ban ïada ïa lade da kum bun jait ki jinglong kumne. Balei? Mano ba bakla? Ym dei namar ba ki kmie ki kpa ki long ki bakla. Hynrei namar ba ban ïada ïa ka jinglong ba sniew jong phi, phi sdang ban shim noh da kawei pat ka jinglong kumba la shim u Adam. U Blei um pat long ba sniew. U Blei u long ba bha barabor. Hynrei mynta u Adam u la sngew la rain palat namar ka kam jong u, u la sdang ban ong kumno ïa U Blei? Namar ba me la phah ïa nga kata ka kynthei, nga la leh pop. Bunsien ngi kynnoh ïa ki nonghikai, ngi kynnoh ïa ki bahalor, ngi kynnoh ïa ki kmie ki kpa, ngi kynnoh ïa bun ngut kiba don ka bynta ban sumar ïa ngi. Bad ngi ong ki long kiba sniew, kim shai ïa nga ban leh kumne. Kane ka long ka jinglong kaba matam kaba jia ha ka jingim jong bun ki khynnah, ym dei tang ki khynnah, ha ka jingim jong ki samla, ha ka jingim jong wat ïa ki longkmie longkpa. Baroh ki briew lada ngi peit ha ka jingim jong ki, balei ki long kiba sniew, ka dei namar kane ka daw. Ki kohnguh. Kim dei ban sangeh ban shahshkor ïa ki briew. Mynta phi dei ban kylli. Haei phi don, nangta phi dei ban kylli. Bad no phi ïaid bunsien. With whom are you going very often? Who are your friends? Mano ba dei ki paralok jong phi? Bad no phi leit kam bunsien? Kino kino ki briew ki long ki paralok ba thymmai? Jubab ïa nga. Hato dei naduh kata ka por phi la sdang ban ïaid bad uta u briew, kata ka briew, phi la sdang ban long ba sniew? Mynshuwa phi long ba lui lui, mynta phim kwah duwai shuh, mynta phi salia ban leit mass, phi salia ban leit sakramen, phi salia ban leit pla pop, phi haba ong mano mano duwai, phim sngewtynnat shuh, namar ka bor u ksuid hapoh jong phi, kam shah ïa phi ban duwai. Ka bor u ksuid kam shah shuh ïa phi ban leit sha jingmass bakhuid. Ka bor u ksuid kam shah shuh ïa phi ban leit mane ïa U Jisu. Mynshuwa phi long ki khynnah ba shitrhem ban mane, mynta phi kylla long khynnah kaba jaitbynriew ban duwai. Balei? Bad no phi ïaid? Ïano phi kam sngap? Whom are you listening? Do you listen to Jesus or do you listen to your friends? Mano ba pasiah u bun kiei kiei baroh, ka bym ïadei bad ka sur jong U Blei. Naduh ka por u Adam bad ka Im ki la shahshkor, ki la sngap ïa u ksuid, ka jingim jong ki ka la kylla. Ka jinglong jong ki ka la kylla. Mynshuwa kim ju kynnoh ïa U Blei. Mynta ki la sdang ban kynnoh ïa U Blei. Ki la sdang ban ïa kajia hapdeng jong ki. Ki la sdang ban ïa dom. Ki la sdang ban ïa bishni. Ki la sdang ban ïa pynbeit ïa kata ka suk ka saiñ. Ha ka ïing ka sem jong ngi ruh ka shai jia kumne. Lehse hapdeng ki mei ki pa jong ngi, hapdeng longkmie longkpa, ka don kum kane ka jinglong. Dei na kata ka daw U Jisu u la ong ha ka gospel mynta ka sngi, ka ïing ka sem kaba la ïa shrut para ma ki, kin ym lah ban im slem, kin sa jot. Mynta bun ki ïing ka sem ki kam kohnguh ïa u ksuid ban ïa U Jisu. Bun ki khun mynta ki kam ïeit ïa u ksuid bad ki kam jong u ban ïa ka kam jong U Blei. Sngewthuh ne em? Na kata ka daw bun ki khynnah kiba riewblei ki kylla long kiba sniew. Ki kylla long kiba jaitbynriew. Ki kiar na ka kyrdan jingpule jong ki. Kiba stad kin sdang ban hiar. Kiba don ka sap ka pong ki sdang ban ai ïa kata ka sap na ka bynta ban mane u ksuid ban ïa mane U Blei shisha. Te kane ka long ka jingma kaba ap ïa ngi. Lada phi ki khynnah phim shim khia ïa ka kam U Blei, lada phim shim khia ïa ka sur Jisu ba kren ha phi, phin sa long ka daw ban pynjot, ban pynbra ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Phin sa long ka daw ban pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa. Lada ki kmie ki kpa kim kitkhlieh ïa la ka kamram jong ki ban sngap ïa U Jisu, kin kylla long ka daw ban pynjaw ummat ïa ki khun ki kti. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada uno uno u kren pyrshah ïa u Khun u briew yn sa map, hynrei uno uno u briew u kren pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid, ym don jingmap mynta ne ha ka lawei. Mynta phi dei ban sngewthuh ba baroh ma ngi ngi im bad u Mynsiem Bakhuid. Ngi don hapoh jong ngi ïa ka bor jong U Blei. Lada ngim kohnguh ïa kane ka bor jong U Blei, lada dei ki khynnah, lada dei ki samla, lada dei ki longkmie longkpa, ka don ka jingma kaba ap ïa ngi. Haba ngi ki Khristan kiba la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ba la shah pynkyntang da ka bor jong ka balang, lada ngi sdang ban ïaid ruma, lada ngi tur ruma na ka jingïeit U Khrist, na ka jingkhuid, ka don ka jingkitkhlieh kaba ngi dei ban kit katto katwai ha ka jingim jong ngi. U Mynsiem Bakhuid uba la pynshlei ïa ngi, u pasiaw ha ngi ban ïeit ïa U Blei, kohnguh ïa U Blei, pynbeit ïa ka jingim. Hynrei lada ngi sdang ban ïaid ruma, lada ngi sdang ban leh mon da kaba kynñiot noh ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ngi baroh ngi im ha ka jingma. Compare lada dei ki khynnah ne samla ne longkmie longkpa, ïa baroh ma ngi, ngi don ka jingsngewthuh. Ngi don ka sur U Blei ba kren hapoh jong ngi. Lada phi sngap jar, phin sa ïohsngew ïa ka sur U Blei ka kren. Ka sur U Blei kan kren ha ngi ban kiar na ka pop, ban kiar na ka jingsniew, ban kiar na ka jingmlien basniew, ban pynbha shuh shuh ïa ka jingim, ban wad ïa ka lad ka lynti, ban pynbha ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw, une u snem, u Pa Bakhuid u la pynbna u snem jong ka jingduwai. Ban jop halor u ksuid, ban jop halor baroh ki daw ba pynjot ïa ka jingim jong ngi. Ban pynjot ïa ka jingim jong ki khynnah, ïa ka bor ba pynjot ïa ka jingim jong ki samla, ki longkmie longkpa. Ngi don ka bor ba pynim ïa ngi, ba pyndima ïa ngi, kata ka long ka bor jong U Jisu. Bad ngi donkam ban kohnguh ïa kane ka bor ha ka jingim jong ngi. Lada ngi ki khynnah ngim treh ban kohnguh ïa kane ka bor, ka don jingma. Kap rip ïa la ki khmat jong phi. Kylli ïa lade mynta. Haei nga don? Bad no nga don? Hato nga la pynjah na ka jingïeit U Khrist? Mynshuwa nga long riewblei. Mynshuwa nga la ïeit palat ban duwai. Mynshuwa nga la ïeit palat ban leit mass. Mynta nga salia ban duwai. Mynta nga sdang ban salia ban leit mass. Mynta nga salia ban im bha. Hynrei ngam kam sngewtynnat ban leh ki kam sniew. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa nga. Pyndima ïa ka jingim jong nga. Me dang kylli ïa nga barabor, ko khun, shano me don? Haei me don? Bad no me don? Balei me long kumne? Mynshuwa phi long babha. Balei mynta phi la sdang ban long basniew? Balei phi long bajaitbynriew? Kyrpad ïa U Jisu. Kyrpad ïa U Jisu. Jisu, nga la bakla. Nga kwah ban wan phai biang. Nga kwah ban don lang bad me. Nga kwah ban im bha noh ïa ka jingim jong nga. Kyrkhu ïa nga Jisu. Ai bor ïa nga Jisu. Ba nga kwah laitluid na kane ka jingmlien basniew baroh kaba nga la mlien. Naduh kata ka por nga la sdang ban long jaitbynriew. Naduh kata ka por nga kylla long basarong. Naduh kata ka por nga la sdang ban jngai noh na me. Kyrkhu ïa ka jingim jong nga. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong nga. Kyrkhu ïa ki kmie ki kpa jong nga. Kyrkhu ïa ki hynmen ki para jong nga. Ba baroh ma ngi ngin long kiba bha. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.